kumba shispa senam haki por menshwa uriu krau jang gajak benriu umelung sesotam uladap yo ilpa ya ka kaban saja ber kaban samat da gajak benriu kasih ke jongi menta tunganya pai shpang ke likely ki jingkran lupa ke jong u shapang gajak benriu kasih ke jongi umelung sesotam ulong wei ni melung bakrau jang gari bagajak benriu bat unong thokot kasih ubastat berubah pro ka jabing ya kabakari kasih jongi kala beni kerpang hakakam thokan lakha yu uak snam khat praspa anyo holai haki chnong sa chopen jong ka sora uan na kalong ying long sam ka badok henry kalong par kalong ying ka badan buram bar ka ying ka bariu belai shikat dei wala umdei ubalanang belastat kata-kata henry ka sab thokot ka jong u hakaktin kasih kalong palat liam wat ya ki balahe ki balakrau ke kerdan lani kita ki doktorit haka subjek kasih haki ni ki puar bamenta usoso tham ulaklat no aka khat pratrik no pra hak snam kat khandai spa saupo na pedang ki bobon ki sab bar ki jingyo ilpa ki jong u ya kari bar ka jai benriu jongi nginye pek tang lai tli ki bakham kong san na pedang jong kita ki jingyo ki jong u ya ka ka ban saja bar ka ban sawan haka bangi kum ki jai benriu ngia kendu menta kawei na kajing yu i jangai ka jong u ki por men shwa ka long ba u hinyo trap u ba wan long riu shakane ka perthai ban kamai ya ka hop ulas dang ban suntuet ban hiar no arsot na kane ka nogrem ka badai ka kni jong ka jing shisha ba ro ha ka jing shisha kat bangi nang start ban nang shai ngi dei ban kham le hong bat kham ting buram yo oblai henry u so so tham u yo i ban ban kat banang syai banang start ke jai benriu jongi kata nang ngam sya ke jing thok ke jing syukor bat ke jing arsap arpong bat kumta uong ban pen kan mau da kini ki kentien nang syai nomar kata ngin kham le hok bat kham ting yo belai nang ta sakawei pat ke jing yo i ke jong u ka long bakari bat ke jai benriu ke jongi kelas dang ban suntuj no nala ke jong ka riti ke dustur ki baki long shwa man shwa jongi ulaseng ulabu bat kelas dang penban ban ya be teneng ya kariti dustur jengki weipat ki jai benriu dei kene ka balong ka jingma ka bakrau ya kari bat ka jai benriu ka jongi kala ban ngam no shisen ka sngi namar shisen ba ka jai benriu kala ja la kariti ka dustur bat ka niam ka rukom jong ka jai benriu ru kamla ban ki kli shu kumta uben ya kene ka jingya be teneng la kum kilang mat la ya ki rukom bat ka dustur ki wei pat uang ka jingshai ni wat saudang perthai jingshai kari ngim tep ai kane ka de ka jingyo i lupa ka jong melung ya ka badai ka riti ka dustur khasi bat sa ka wei pat ka jingyo i jangai ka jong u kalong ba ka kham ta jor ka jingmut jing perkhat jong u kalong ka jingma jong ka jingwan telap no jong ki wei pat ki jat benriu he pa na ki wei pat ki jaka ka leng kari india Ukraine syai halor kane kumne ngayo iru yala kari hatmir kariat bashirkai ladangim kendek benriu no yangi kibatang sitro satangkat no ngin telap no ako umsau bat ngin long kinong tho ding bat nong tong yano re yano ulapen pau ru ya kajing sngau haka poetry jong u uang ngi em haki wei pat kisngi ngem tep shano kan poi kari uyo i bakari berkajat benriu jongi kam yo i satya ya kane ka jingma ka baap pen ban kadang yo thya sa ha ka jing yo thya lengai ka jing perkhat jong u ka her shikitu ki sngi ke barem ha ka baki department ki imsuk imsanya ka buram ka hak bat ka jing khoi ka riti ka dustur dei kane ka bala ban bat ya ka jing long kerpang jong ka jai benriu jongi ungai skam ba ka jing pen em jong kane ka pateng na ka menta bat ka ban sawan ka shong ka jing smutu bat ka jing syempat ialah ka jong ka hendai kumta uang usembai ubahap agi jaka mosiang klem ka tenrai uswa samthya no tang shushit ka sngi bat utho ru kumba ka skai shaladin trai ka phai kala khadu yawai usoso tham umlong ubriu ubakwat bakhya umlong ru ubriu ubayo ubakan henry dok shisur shidor ban syakri ya kalakari berkajat benriu umlong ubasarong neker akakdian ne akakam henry ulong uriu start uriu shempang uriu pro jabing kumta upen serium yelade daka wei ke jingtho ka baong
utiu dok mau lai pau na ar jingmut kane kade ka jing pensariem ka jong u yalade ha ka poetry ka ba utho uang jar jar hapo gideng ha klau usan ha pedeng kinyut usentiu per utiu dok mau lai pau na ar jingmut ine ki jingmut jong kane ka poetry ka long ba utiu dok mau ka thau ya usosa tham bat ha pedeng ki klau ka long ba u yem ha pedeng ki jing ki jing jar pen ban wala kata ki jingmut jong u kim shaman chong thai handrei ulong ubri ubajab kum ta ki jingmut jong u ki treikam hadu ba ulalong unong no senyang bakrau jong gari berkajai benriu ha ka ba ula ai lepa ye ki jing senang ha ka ba shispa senam menshwa ha ka bang ye kendu menta ku belai shibon